Kajing lam perang halor kajing tip syapang ke pisa pilan lani ke financial literacy. Introduction to Financial Literacy. Imaduri idang persyang ban kan show pisa na kebenta ban yo thiet ke wei ke korso jan hendrei baro kat ke ba ikan show lahap ban penlut no haki jing dan kam hayeng na kata kadaw im yo alat ban thiet ya ke korso jan. Lada imaduri ila ban antat bahaya ke rukom penlut ya ke pisa ila ban penlat ya lade na kani ke jing e. Tu ngin yesngotho ya ke jing tip syapang ke pisa pilan. Kapisa kalong ka wei kalenti ka bala pendan kam da ke imlang ka salang ha ka jing ya di thiet iki mar ki mata ka jing penyat iki kam ki jam pan siu jing siu bat kumta ter ka finance lane ka kam pisa tingka ka kenthop ya baro ki baya dai bat ka pisa pilan kum ka jing pen baha ya ka pisa ka jing pen lang spa ba ya ka jing lum jing tip syapang ka pisa. Ka jing tip syapang ka pisa pilan kadai ka jingla ban sngoutho yaki benta ba pher syapang ka pisa bat ban yo iki bot peniat pisa. Hagi kentien ki bakham suk ka jing tip syapang ka pisa pilan ka batai syapang ka pisa kumno bat hakanu ka rukom on pendan kam ya ka pisa. Kaai kapadan kami ubriu bentip kenang ba unlong ubalakot pura ka jing syampang halor ki jing tip yaki kam pisa tingka kabadan kam tam kaba ubriu udai bentip kalong kumno ban penirengkat ya ka jinglot bat jing yo udai ru bentip syapang ka rukom bah ya ka mang tingka jingkan show pisa bat ka jing tip yaki buat ban invest. Balai dan kami ya kajing tip syapang ka pisa pilan. Kabaning kong, kajing la ban shim iki rai ki badai. Kajing tip syapang ka pisa pilan kaya rap yu ubriu, ba unang ban pendon kam ya la kajong ka pisa. Ka aya pi kajing tip syapang ki jingkan show, bat penroy ya ka pisa. Kilat bu pisa ki basengan, kilat ban kiar na kajing saram, bat ban lad na kajing invest pisa klumar. Kabaar, kajing pen kreat na kabenta ka laway. Kajing tip ya ka pisa pilan kaya rap ya pi ban pen kreat ya ka laway bat ban yok kan show pisa na kabenta ki jing don kam kum kajing te yeng puli puthi lani haba la syong that na ka kam. Kabalay ban ya le bat ki jing kala ha kajing im. Kajing tip ya ka pisa pilan ka penlong yu ubriu bu un la ban ya le ya ki jing kala ha kajing im. Kum ka jing yo ika kam ka bathamai ka jing seng ya ka long yeng ka bathamai lani habadan ki no ki jing ja ki ba kenden bat ki ba ngim khmi lenti ka basaw ka penlong yu ubriu ban scam jing mon ka jing sngoth yu ki jing e ki ba ya dai bat ki kam pisa ka penlong yu ubriu bo unang scam shushu ka jing mon la ka long ha ka jing khli dore ka bainong ni tulam lani ha ka jing bha ya ki jing lot ba man ka sngi ka jing tip syapang ka pisa pilan ka yarap ban pendunai ki jing khoslai jing mon. Kani ka kurs kandai ka sin jam ka baning kong jong pi sya ka jing tip ya ka pisa pilan. Kani ka kurs kaya day ban ki jing mut jong ka pisa bat ki jing melian babha ha ka bat pisa. Ka jing dan kam ban pen krea na ka benta ka laway ban shngan hagi kam pisa pilan. Ki jing dan kam ya ka jing nang ban bha ya ka jing yok kamai ka jing snutho ya ki jing lot jing sap bat ka jing tap pisa hagi investment. Kajing tip syapang ka pisa pilan ka long ka badan kam na ka benta baro lang lapi kamay ni em. Pen scam yala de na ka benta ka laway ka basengan ha ka baya day bat ka pisa pilan. Penrong kerteng no menta ka sengi.